Ka Dorbar Raid Wahkhen Khyrim Syiemship ha ka sngi Palei jong ka taïew ka la pynlong ïa ka Shad Lyngdoh ha madan Shad Wahkhen, ha kaba bun ngut ki nongshad kiba kynthup ïa ki kynthei bad ki shynrang ki la ïashem bynta shitrhem ha kane ka shad kaba shisien shisnem. Ha kane ka Shad Lyngdoh la wan ban sakhi lang da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Prestone Tynsong. Ha ka jingïadon lang u Syiem ka Hima Khyrim, u Paiem Dr. Balajied Singh Syiem, u Secretary ka Shad Lyngdoh Raid Wahkhen, u Bah Teken Khongwet, u Sordar ka Raid Wahkhen, u Bah J M Tynsong, bad ki paidbah na kylleng ki jaka. Hashwa ban sdang ïa kane ka shad la pynlong shuwa ïa ka lehniam lehrukom da ki saw tymmen, bad hadien ba la pyndep ïa ka, ki nongshad ki la shim bynta ha kaban shad ryngkat ki riam tynrai, kaba la pyniphuh iphieng ïa kane ka shad tynrai kaba la leh naduh ki por kiba mynshuwa. Ha kane ka shad la sakhi ba ki la don bun ngut ki theisotti kiba la shim bynta ha kane ka shad tynrai kaba shisien shisnem, ryngkat ka jingïashim bynta lang jong ki shynrang naduh kiba rit haduh kiba la heh. Kane ka shad ka la long kaba iphuh iphieng da ka jingwan ïashim bynta ki nongshad na kylleng ki jaka, ha kaba ki la shad da kaba bud ryntih ka jingsawa kaba mih na ki jingtem tynrai. Ki paidbah na kylleng ki jaka ki la wan ban sakhi ïa kane ka shad kaba la leh naduh ki por hyndai hynthai. Haba batai shaphang kane ka shad, u Sordar ka Raid Wahkhen, u Bah Jansing M Tynsong, u la ong ba ïa ka Shad Lyngdoh la pynlong ha ka aïom pyrem, kaba dei ka aïom bet aïom thung ïa ki jhur ki jhep, ki soh ki pai, ki syntiew ki skud, ki dieng ki siej. Bad u la ïathuh ba shuwa ban pynlong ïa kane ka shad, lai sngi shuwa jong ka la pynlong ïa ka lehniam lehrukom bad ïa ka nguh blei dem blei, la ïalam da ki saw tymmen. U la ong ba kane ka lehniam ka dei ban ainguh ïa U Trai Nongbuh Nongthaw halor ki jingkyrkhu kiba u la theh sei ha baroh shi snem. Bad la pynlong ïa ka nguh ka dem ruh hashwa ban sdang ïa ka bet ka thung ka tep, khnang ba U Blei un ïai kyrkhu ïa kane ka snem. Ryngkat bad ka jingkyrpad ruh ïa ka jingïaroi parum pareh ryngkat bad ka burom ka akor, ka koit ka khiah, ka jingnang jingstad bad kiwei kiwei. Ka Shad Lyngdoh Raid Wahkhen ka dei ka shad kaba ngi ju pynlong ha kane ka aïom pyrem, ha kaba ka dei ka aïom katkum ka jingngeit jong ngi na ki nongshong shnong jong ka Raid Wahkhen, ka dei ka aïom kynther la ïaw bad ka aïom sei la lung, mo. Te ha kane ka aïom pyrem, ka aïom dei ka aïom thung, kaba na ka liang jong ki nongshong shnong jong ka Wahkhen ki thung ïa kine ki symbai ki rnai, u phan u shriew, te nangto u sying, u syndai bad kiwei kiwei ki jait jingthung hapoh kane ka shnong ka jong ngi. Kane ka Shad Lyngdoh kumba ngi ju leh naduh mynshuwa, naduh u longshuwa manshuwa haduh mynta, te ka sdang naduh ka 14 tarik ka miet lyngkait bad ka 15 tarik ka miet umlong ha ïing jong ki nongbat lyngdoh, nongbat sla, kata ki don uwei i kynthei bad iwei shynrang. Kine ki nongbat lyngdoh, nongbat sla, ki dei kiba ri kiba thum ïa une u Leiraid Leishnong hangne hapoh ka Raid Wahkhen. Nangta ka bud ha ka sngi 16 tarik, te ha ka sngi 16 tarik ngi leit sha uta u Mawlyngdoh, ka jaka kaba ngi buh ïa uta u Leiraid Leishnong, uba shong ba sah u Leiraid Leishnong, hangtei hapoh Lawlyngdoh Lawkyntang, kaba ngi khot kata ka Wah Umthli, mo, Lyngdoh Umthli Umwin. Te ïa kane ka shad bad mynta ka sngi pat ka poi ka shad ksiar shad rupa, ka shad kynthei shad shynrang, ha kaba phi sakhi mynta na ka liang jong ki nongshad kynthei nongshad shynrang ki ïa shim bynta nangne na ka shnong bad kumjuh kiba na bar shnong bad na kiwei kiwei ki shnong kiba marjan, kiba ïa wan ban sakhi lang ha kane ka Shad Lyngdoh mynta ka sngi. Te kane ka shad ka dei ka shad lehniam kaba na ka liang jong ngi ki nongshong shnong jong ka Raid Wahkhen, hadien ba ngi la dep ïa kata ka dorbar kul, hadien ba ngi la dep ïa kata ka dorbar raid, te ngi la buh kane ka sngi kumba long mynta. Te ka jingthmu jong kane ka shad ka dei ban ainguh, aidem ban pyndep ïa kata ka puja ka pukan, ka suit ka shol, ka leh niam leh rukom ha ïing ki nongbah Lyngdoh, hangta ha Law Lyngdoh. Bad mynta ka sngi ka dei ka shad ksiar shad rupa ha ryngkat ka riam ka beit jong ki thei sotti bad kumjuh ki rang samla. Kane ka dei ka jingphuh jingphieng jong kane ka sngi kaba mynta, hadien ba la pyndep ïa ka niam ha kine ki ar sngi lai sngi ba la dep. Bad ngi sngewthuh namar kata ka jingkitkhlieh ka jong ki kaba khlaiñ katta katta ba ki la lah ban pyndep ïa ka khlem kano kano ka jingsangeh, la katta phew snem katta phew, naduh ki hyndai mynthai haduh mynta, naduh ba ngi dang rit ma ngi lei poi shane bad haduh mynta ruh. Te namar kata ngi ïohi ba kaei kaba ki pyndep mynta ka long ka jingshngaiñ ïa ka lashai lashisngi pat ba ki khun ki kti para ki pyrshah ki hadien habud kin bteng ïa kane ka nguh ka dem. Ki da don ruh ka jingsarong ba ka Wahkhen, ka Raid Wahkhen, ka bat ïa la ka jong ka deiti kumba ka ngeit ruh ba u Kynrad u don ryngkat bad ki ha ki kam baroh. Ki don hapdeng ka shongsuk ka shongsaiñ, hapdeng shibun ki jingtynjuh ha ka synshar khadar kaba la don katto snem. Ngi i namar kata don teng teng hooid, don jingeh, don jingeh, hynrei ki da ka jingstad ka jong ki, ka jingbiang ka jingbit, ka jingstad ka jingshemphang ka jong ki nongïalam, ki nongkitkam jong ka Raid, ki la lah ban pyndep ïa ki kam ha kaba u khun hajar ba bun balang hi don hapdeng ka suk ka saiñ ka bha ka miat. Te kata ka daw ngi i namar kata kane ka jingkyrkhu ka Kynrad, ka sngi kumba mynta ka sngi ngi sha kum mynne ngi la jur ha u slap sha Smit. Ngi la pyrkhat kumno kan long sha Wahkhen, hynrei ngi la poi sha Wahkhen kan long kumne kynjai tngen ka sngi. Bad kine hi ka dei kaei kaei kaba ka burom jong ka Raid Wahkhen kaba long ka burom ïa ngi lang baroh. Te ngi kyrmen namar kata u Kynrad theh kyrkhu kyrdoh ïa ki khun ki hajar, namar kata ka bit ka beit ka jong ki lashai lashisngi ban sah ban ïa ki riti dustur, ban bha ban miat ka nguh ka dem, ban bteng ïa kiei kiei kiba u barim la buh na ka bynta ban phuh ban phieng ka shnong ka raid ka muluk ryngkat ki khun ki hajar ka bha ka miat ka jong ki shi hajar nguh. Phi ka shnong Wahkhen jong ngi naduh mynhyndai hynthai ka ju don kane ka shad Lyngdoh kaba ngi ong shisien shisnem, ka leh niam ka leh rukom, kaba ki myn barim jong ngi mynshuwa bad haduh kane ka khyllipmat ka mynta ngi dang ïai bteng ïa kane. Bad nga tharai nga lah ban ong ba ka dei kawei na ka raid lane ka shnong kaba bat pyrkhing bha ïa ka niam ka rukom, ka riti ka dustur hapoh ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Te nga sngew ïalade kumwei na ki nongshong shnong jong ka Raid Wahkhen, jong ka shnong Wahkhen hi, nga sngew sarong ïa kane. Bad na ka liang jong nga ruh khamtam kum u MLA, nga kwah ban ïohi ba ka raid bad ki shnong hapoh ka Ri Lum Khasi Jaiñtia jong ngi, ngin ïai bud dien ïa kane, ngin ïai pynkhlaiñ shuh shuh ïa kane ka leh niam ka leh rukom, kane ka riti ka dustur, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi kan nang khlaiñ katba nang mih ki pateng kiba nang wan. Kawei ka program kaba kyrpang ka long ka leh niam ka leh rukom hapoh ka Law Lyngdoh, ha kaba kum ong phi u Lyngdoh jong ka raid u leh ïa ki niam ki rukom baroh na dong sha dong. Kat haduh ba nga ong phi, lada don ki por kiba teng teng ha ki por shad, don ka slap, don ka lyer, don u phria. Hynrei ngan ïathuh phi hapoh Raid Wahkhen jong ngi, haba don kano kano ka shad, lada slap marjan tang 1 kilometer ruh, kaba phylla ka long ba ka leh niam leh rukom jong ki kaba phylla haduh katta katta, kaba U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw u pynsangeh wat ïa u slap, bad kaba phylla ka long haduh katta katta ba ym ju don kano kano ka jingthut haba don kum kane ka shad Lyngdoh shisien shisnem ha ka Raid Wahkhen jong ngi baroh. Te na ka liang jong nga, nga wan mynta ka sngi ruh ryngkat ka jingïadon lang i Paiem ba don burom, u Paiem Rangbah jong ngi jong ka Hima Khyrim, ha kaba ïadon lang hangne, u Syiem Khynnah u ïadon lang na ka bynta ban pynphuh pynphieng bad ruh ban nang ai mynsiem shuh shuh ïa ka Raid Wahkhen hi baroh kawei. Nga la ïohi ba mynta ha ka term kaba san, ha ka jinglong nongmihkhmat, ka jinglong MLA jong nga, hangta sha nga la ai kane ka madan shad kumba ka long mynta ngi la ïohi. Te hynrei katkum ka jingïaid ka por nga i ka la nang rit, ka la nang rit. Te ngi la dang ïakren bad u Sordar bad ka komiti jong ka Raid Wahkhen baroh kawei ba lada ki lah ban ïoh jaka hawei pat, lane lehse kane ka jaka marjan lada ngi lah lehse ban ïoh ban thied, ba ngin pynheh shuh ïa kane ka jaka shad. Nga tharai kan jin la bha shibun, namar nadien nangne lehse 5 snem 6 snem ngam tharai kan nang long shuh ka jaka ban shad hangne. Namar ki nongshad nga i kat nang mih ka snem kata nang bun, kat nang mih ka snem kata nang bun. Don kaba ki poi 450, don ba poi 500, kan poi ka por ban poi 700, 800, ka mut ban ïa shad ruh ym long shuh. Te nga la kren ïa u nongïalam, ïa u sordar jong ka raid, bad kumjuh ïa ka komiti hapoh ka raid, ba kin sngewbha ban leh shitom pynïoh ïa nga ïa ka jaka, khnang ba ngan pynbit pynbiang ïa kane ka madan shad nangne shakhmat. Te hynrei lada ym ïoh jaka kan shitom shibun eh. Namar phi la tip artat ka jaka jong ngi sha Shawar, ki dei ki jaka ri kynti ki briew. Te hynrei nga kyrmen skhem ba u Bah Jan kum u sordar jong ka raid un lah ban leh ei ei halor kane, khnang ba ngin ïoh ban nang pynitynnad, ban nang pynheh shuh shuh ïa ka madan shad. Ban ïohi ruh ba hangne Wahkhen nga trai phi la tip ba ki tourist ruh mynta ki ïathuh bha. Wat mynne nga trai hangtu ha madan shad, ïohi ba don ki tourist kiba wan ban ïa sakhi lang ïa kane ka shad. Bad ngi ithuh ba ki da lyngngoh, ki da i phylla ïa kane ka rukom shad jong ngi ki khun Khasi khun Khara. Te hynrei ka long ruh ha kajuh ka por ka buksiar ïa ka jaitbynriew jong ngi ba ngi lah ban pyni nuksa ïa kine ki paralok kiba wan na kylleng sawdong jong ka ri India bad nabar jong ka ri India ruh ban peit ïa kane ka niam ka rukom bad ka riti ka dustur jong ka jaitbynriew jong ngi, khamtam jong ka raid Wahkhen baroh kawei.